Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro, ki ba jukersan bahaya yang ana ka por. Dene ko ngas ngaban aku play pi baro ki parlok ki bala kersan bahaya ki video ki jonga. Pat ki bala kersan bahaya kaneka channel ka jonga. Marga aku play ru ya ki breu ki ba jupersa bahaya ya ki video ki jonga. Badru nga aku play pi baro ki ba page kaneka video ha kaneka por ka mamta. Te menta nga kwa ban kren ya ka we ka jingkren hakba nga samerki ya ki jingkli jong kito ki MDC din boss ka menshwa hakba mentaru kidang bat biang ya ka kedan MDC nre don pat ki bom batsu ya ka kedan MDC ru te nga samerki ya kito ki MDC din boss ka menshwa ba kli ya ki MDC jong ka VP namar ki kli ya ki jingkli ki bom shongni ya ki jingkli ki ba long entertainment ki jingkli ki bom ide ban kli te na kata kata na kali ngajonga nga samrki ge ki kli ban ya ki skim jong snam arjar arfue arjar arfua hato ka VP hakato ka por hato kala bat ya ka bor sensyar hapo district council hato pimde ma pi ba bat ya ka bor sensyar hapo district council pi keliben ban ya ki MDC jong ka VP le hakato ka por kampat donre tangki member ki ba represent hapo KHDC kampat donre te ngasam riki manga maki keliben man ya ki skim jong sunam arjar arfue arjar arfua mana day mga MDC mana day mga MDC jong ka VP uba dan benta barkan ka isi ba benta kan banda day kumanga wan kli yang ate nagaling ka jong ngam juba bre bat ngan kli kela mga dadai kumanga MDC kan ngan kli kela mga yaki hato pilale ayu hakito kisnam hato day mangi se ba bat ya ka bor sensyar hakito kisnam nagaling ka jonga ngan ong may kunta nrei sudan bag ba ngam day MDC mo tasa ngan day MDC dengan keli kala ngam aili re da day mga MDC kan ngan keli kala pikeli ya ki jingkeli ki bom syongni ya ki jingkeli ki bom ide ban keli de kalong entertain kalong komedi nagalia ka jonga lenga saur kiba jaka ba kin kli ya kamang tingka pia mang tingka katno nakam ta usnam arjar arsan arjar arpunreu te ki ki jing pelut ba pin penlut ha usnam arjar arsan arjar arpunreu te ki development kiba pin wanra haki snong kitau nakam ta ki pajba depan keli kum kita kijing keli kan bale pia keli ban ya ki skim ki bala dep ya ba ma pi higi MDC den bos pila yo ban kontrol pila yo ban penyat hakine ki senam ki bala dep pi keli ban ya ki skim jong arjar arfue arjar ar hato pimde sama pi ki ba yo sensyar ha ka KSDC ha kato po nagali ka jonga lenga samriki ba jaka ban keli ya ki rukom mang tingka ki ba menta ya ki rukom trekam ki ba menta pia keli ban ya ki skim jong ki snem ki bala le te kalapan samriki pi nga sudan bog bah ngam day mga MDC tadang ade mga MDC ngan keli kala kane kala long entertainment kan kala long komik no kam long real sure nomor ba ki keli ban ya ki skim jong kisnem balale kim keli ya kar komang tingka ka bamta takadaw nagaling ka jong nga samrki habang iya ki jingkli ki jong ki
dere banga shu tha mangamo ngadayu iya ki jingkli ki joki ha ki news ngayu i dere banga shu tha manga tena kalian ka jonga ngam kersan kenya ka rukomle ka joki ngakwa iya kini ki MDC ki basyong hapo ka opposition sebab kli bet ya ki jingkli ki ba ngode ki basyong ni kan kenang ba mangi ki pat baru ngin kersan pi ngin yaro pi pikli ya ki jingkli ki bom syong ni de syano ngin kersan pi syano ngin yaro pi ngihab ban reki ngihaban ben kan dan kata-kata te nakaling ka jonga nga kentu ya kini ki MDC ki basyong hapo opposition menta kan makide ban kli bet ya ki jingkli ki ba syong ni ki balong at present ya ki jingkli ki balong menta bet kan namar ba ka VP kadang bat dang tang menta si benai ya ka isi hapo district council te ban kli bet ki jingkli ki ba menta bet kan balai pikli ya ka balale pikli ban hakito ki por ba pi ya bat ma pi ya ka isi te perlo ka ki jingkren jonga hakane ka video kilong tangkat ne te nga klem kren bun re hakane ka video kan nga syukran tang kumne manga samrki ya ki jingkli jong ki MDC sdin bos namar ba kim kli re ya ki jingkli ki ba shongi ya ki jingkli ki ba long shisha ya ki jingkli ki ba sngodei ndre ki kli penban ya ki jingkli ki balong funny ki jingkli ki balong entertainment te kala long no kum ka entertainment hi ken kum ka jing ya acting kum kala long sutia no ken kala long kam kai kam ide real sudah te dena kata-kata ken manga ngasa keren hakane ka video kan dere mo banga kan tho epi nga klem kan tho re nga shu penpau ya ki jing sngo ki jonga namar nga don hi ya ka hok ban penpau haba nga dei u nong india de par nga dei hiru u try muluk jong kane ka Khasi Hills nga dei hiru ban keren ya kane namar ba nga don kam ban keren dere banga kan tho mo nga klem kan tho re te nga kan tu ya pi ki MDC ba syong hapo opposition ba pinakli ba ki jingkli ki badai dei re ban shua kli ya ki jingkli ki bom idai ban kli ya ki jingkli ki balong funny khnang ba mangi ki pat baru ngin so dei bat ngin kersan na pi te ma pi ki ba syong hapo opposition nga kentu ya pi ba pi dei ban pet ngor bha ya ki rukom trekam jong ka isi jong ka VP pide ban pet ngor ba hato ki trekam kumno te lada ki trekam bakla pila kan ban kli lane ban bu jingkli thar pila kan ban bu jingkli thar bu be ki jingkli ba long tingi we lada pi i ba ki klam trekam hok kan nrei ban ong ban kli ya ki jingkli jong ki skim hakini gi sinambal adapte kan long jai habaka VP menta kadang batang sibna ya ka isi te pikli ya ki jingkli hakito ki puar ba pi yo sunshar ma pi te kamlong kan ka badai bat nagaliang ka jongi ki pat baru ngisam reki ken te kumta kentu ya pi ba pin pet ba ya kirkom trekam jong ka VP bat pila ban kli pila ban kli nagaliang ka jongi ki pat baru la pi kli ya ki jingkli ki ba singode ki ba syongni ngin support namar ba nagaliang ka jongale dere mo ba nga ya sya liang ngam ya sya liang re te nga kwa ban long neutral te perlok tang kini khndiet ki jingkran ki jonga hakane ka por kublai sibun kublai sya jarngu ngin saya kendu ngin saya siam biang hakiwe patki video to bulai un don lem terkat bat un kerku ipi kublai sibun